khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Dei lang bad ka JSU Jowai. Ka Synjuk ki Waheh Shnong Jowai bad ka Jaintia Students Union ha ka Lah Sngi U Blei ka 29 tarik u Nailar 2022 ki la dawa ïa ka sorkar jylla ba kan plie noh mardor ïa ka jingpule B.Ed ha ka B.Ed Government College kaba don ha Jowai bad ha Kiang Nangbah Government College Jowai. Ki nongïalam jong ka Jaintia Students Union ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh ïa u Myntri jong ka tnat pule puthi ka sorkar jylla u Bah Lahkmen Rymbui, ki la ong ba ka building jong ka B.Ed Government College kaba don ha ka shnong Mynthong ha Jowai ka dei kaba la dep shna, hynrei haduh mynta ka sorkar kam pat pyntreikam ïa kane ka building na ka bynta ka jingmyntoi jong ki samla pule. Ha kajuh ka por, ki nongïalam ka seng ki la ïathuh ruh ba ki la dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban pynsdang noh mardor ïa ka jingpule B.Ed ha ka Kiang Nangbah Government College bad ban pynbha ruh ïa ka hostel jong ki samla pule kynthei jong kane ka college. Dei lang bad ka JSU Jowai, te ngi la ïakynduh ïa u Minister in charge Education. Te nangne u Minister u la leh ïa ka kam ha ka jingïadei bad ka B.Ed College na ka Jowai ka la sahteng la bun bun snem. Te ngi khmih lynti by next year, ka B.Ed College na Jowai kan sa long kam. U Minister ngi la ïakren ha ka jingïadei bad ka Government Girls Hostel kaba la naduh 2017 khlem pyndonkam shuh. Ngi la don ka jingma hangto ba ki bun ki khynnah samla ki la pyndonkam bakla ïa kato ka jaka. Naduh khynnah ki drugs, naduh khynnah ki ba hynñiew hynñiew. Te ngi na ka liang ka jong ngi Synjuk, dei lang bad ka JSU, ngi la kyrpad ïa u Minister ba un shim khia ïa kato ka bynta. Namar ka building ruh kam long shuh, la jan collapse. Te na liang Minister la kular hi ban shim khia ïa kato ka building. Well, today we have met the Education Minister, Sir Lahkmen Rymbui, related to the so-called pending issue of the B.Ed College in Jowai that has been built up in the year, I mean, constructed since the year 2012, and it has been finished in 2017. And till date, it's not yet recognized by NCTE. The problem is because so far, Lahkmen Rymbui, Education Minister, has told us that back then it was not feasible to get the NCTE recognition. But now the government has been following up along with the Education Department, and hopefully the B.Ed College integrated course will be getting a recognition from NCTE by next year. And hopefully by next year, the B.Ed course in Jaintia Hills or in Jowai, I would say, affiliated to Kiang Nangbah, so will be opened up soon. Na u liang u Education Minister u la ong ba ki la don ka jingïaleh shitom ba kin shong da ka governing body jong ka NCTE, khnang ba kin try ha ka next, try ha kine ki bnai ki dang wan, ba kin ïoh ban buh noh ïa kane ka Kiang Nangbah Government College, ka Integrated B.Ed College ha kane ka ban wan. Te ka la try kan sa donkam sa ki inspection ïa kane ka college ba kan biang na dang sdang, khnang ba kan lah ban sdang noh ïa kane ka course college. Nga tharai ngi ruh ngi kyrmen ba sorkar kan leh bha, leh shitom, khnang ba kan biang na dang sdang kine ki jingdonkam, khnang ba kan lah ban sdang. Na ka liang ka Jaintia Students Union ruh, ha kaba ïadei bad ka Girls Hostel Government ha Jowai, ka la pynpaw ha kaba ïadei bad ka jingbym long shuh ïa kane ka building ban pyndonkam ïa ka, namar ba ka la long sniew haduh katta katta. Ngi la kyrpad ïa u Education Minister ban dismantle noh ïa ka, bad ngi kyrpad jur ban shna noh da kaba thymmai, namar ba bun ki khynnah na ki thaiñ nongkyndong jong ka Jaintia baroh kawei kiba wan shong skul ha Jowai kim don shuh ïa kata ka lad ba kin shong ban sah, bad ka la long kaba rem ïa ki ba kin shong ha ki ïing wai, namar ba kam don shuh kane ka register. Khnang ba ngi kyrpad ruh namar ba ïa kaei kaba la don kumno ngin pynjah ïa kane ka girls hostel. Ïa kane ka girls hostel naduh 2018 kim pynrung shuh ïa ki khynnah, te mut 2017 la kut noh ka jingbuh ïa ki khynnah hostel. Te mynta naduh 2018, 19, 20 haduh mynta 45 snem ter ter kane ka girls hostel kam long shuh kaba treikam. Te ngi kyrpad jur ba ka dei ka jingeh ïa ki khynnah kynthei, ki students kiba donkam ïa ka jingïarap bad ka education kaba paka lyngba ka jingdon kane ka girls hostel.